syong haka jingnang jong ni ki paiba ban jit ya ubakum unu utau nong sensya ya ka bangi ngin wan lam ban pensyong ban sensya ya ka ri pa ka cela ka ju te pasal ngan IT biang happy sakhendia pidon ayu shu ban ong haka jingya dei bat ka jing start upai ba haka rukom ban jit atau kalong ka jing start ni ka jing bit lada ki pai ba ki jit yung no dakaba shu penbit daka pisa ni da kinu ki rukom penbit katu kadai ka jing le ran ka bakhrau katu katu kalong ka batat dor hadu kata-kata katu kalong sisa ngalaban ong sangsot kordit ya ka bukum katu ka jingjang laban ong nei namar ka jing bom tip tela dangi sak bom tip te ngim tip kayak da ka jong rela dangi le khnang kumta de ngalaban ong sisala sungsun kum kata ka jing em te nga kata ka daw kum mga ban sa sin kalong ba ni haban perkhat bahasa sisen ningkong yeladi kaying gesem ki khun ki kiti kalawai jongene ka jat benrew ngan puli hangne ne ka siti baningkong utimoti kanong kaba ar ong kumne tenga kentu ningkong namar kata ban penlong ki jing kerpat ki jing duai ki jing yasat ki jing aingu na kabanta ki briu baro na kabanta jong pi ki pai ba baro nang ta kaba ar na kabanta ki im bat ki ba krau bat ri baro bangin yo im ka jing im ka ba sup at ka ba jar jar ha ka jing rublay bat ka jing sida baro na kwa ban kli pi ki kristan na kwa ban kli pi ki bangai naru ngadai syakri jong blai bangai ho Yesu na kwa ban kli pi hato pi kwa ba pin myo su ban syakri blai ba ye nama ladon masa kani kari jongiru kiwi ki jelak wi ste batang man puni ka bible sa asu don ki bala sa thang im don ki bala sa ngalaman ong sa dan sa ket sa kikti ki kijat don ki bun ki bala sa penyap hatu pi kwa ba kum kata ngakwa ban kli kini ke jingkli nama ladangi bakra kendiat kemudian myo chu tang ban chakri oblai ro kani ka chong ka ti jongi ngaban si chin ta ka hang ne long hoi dwai nang kong na kam ta ki briu bro ka ba ar ka dei na ta ki sim ki ba krau ba tri bangin yo im ka jing im ka ba suk wei bom kwa ai ka jing suk pila ban shong ka tangkan de la khlom jing sup mentoi danga ba im dup ba ka jing sup anya balong mrau chong ka spa ndai tia demrum kumalong gitu girimu pasto kidon hakiwi ki jaka babon ki ngalaban ong ki teroris ki mo ki kamba trim to sakawai ngalaban ong kumang tu ki jaka ki basa ni somben iki kristan kat no kinit mensim kani kam dei ka kam ka barit kare ka bakrau pala ni haban perkhan ko ki para bangai ko ki kristan kala dei ka por bangin perkhat bangai kini ka banta lalingi kwa awan yo ini ka jing im ka basuk ka bajajar ha ka jing rublai ka don ha ka kti jongi ka jing doai ning kong nang ta ngin jit iki briu badai ngin jit iki briu bahok ngin jit iki briu basmuret ngan puli kniat hang ne kalong kumno iki briu basngo sarong pej hang ne ngan puli kini ka proverb khndiat hang ne ong kumne proverb kalau nong ka ba khat wei ka khat ka ba ar ko ong ne habawan ka jing sarong kawan ru ka jing leran hanot ubas ngurit don ka jing sta yano pinjit juga pastor mne yong laai nuksa daga paburong Dr. Ricky Eje Sengkon beri ubas ngurit mne do kadang kenma abang doai mo kei kepala jah ki por beladep hang ne long habawan ka jing sarong kawan ru ka jing leran tiana kata kadau kala dei ka por ki polo ka kawan ong pi yano pinjit kasyong yang aya pihi nginjit iki ba sarong nginjit iki ba dini lamno ikarine nginjit iki beri ba sungurit ba perkhatmu na ka banta ka riber ka jai penreu kani kalong badon kam kasyong angi menta kani gede ka jingkeli ya baro i kumnongin le yole singi bit sisin ngidang le bit itu 1,000 10,000 mento yu to ladi pika jing impriu kalong kodor om dan pisa balaman kenya ke jing impriu ngakren chotang ka wei kamansim ngakren chotang wei priu om dan pisam dan ksia om dan de ka bakam kraba ne ka mensim priu
wat ai ngim sa su ba kene ka ri jungi kamen sim jong ka pang bun sin bang i gibriu i jenjar pala tangga jaga ban thia wan dem rum don katnu ka jing kodet ka jing jenjar kala dei ka por mangi hi ki pat ba ngin perkhat ngin ai no ngin wat no de kita gibriu ki ba hok gibriu ki ba su thu ba sempang gibriu ba stat ban tei gari ber ka jaj riu kani gari ke ka ba ngakren kani ka por dengan ai ti bien tau ko blai sibun pastor ke ka ba phila ai ka jing sneng ka jing kraw ka jing kan tu kan pham ka ba kat kum ka ka ba ngi i ye ka jing sha kum ba ka long na ka tien ka job lai te ka ni ka long ka jing sha ko ki pai ba pe iet ka ni ka por shwa ba nin sange i ka ni ka jing kren ka jongi in saya syempat ha ka wei pat ka channel la ni ka jing kren sai si siet te ka ni ka ba phila yo snel ka Bible ka kentu yang ni ba nengkong kum ki bangit ada ngi kwa ye kata ka jing syakri blai kham tam e da ka ba burong ndai bangi kren ye ka jing isi yano rengi kren ye ka jing shisha ba kum manglayo i ki wei ki jela kum manglayo sel ba kalong ka jing ma ka kraw la dangi bakla ye ka ban jit kham tam kum ka bangit kum ki kristan kum ki briu ki ba syekting yo blai uba ilmu belai bersisya to ngin nang ya ka banji ya kata ka ka badai kumba ka bible ka hikai yang ya ka ba ngin yo ya kata ka jingsuk ka jingkemen ya kata ka lawai ka ba pernai nengkong ya ka jingim ka jongi wat ka ba mentar bad ki khon ki ti ka jongi bad ya ka ri ka jaj ben riu ka jongi ro ya ka ban yin yo i ka ban syakri kumbala ong ka tien ka job lai ha ka jing suk ha ka jing kamen klem jing sha pan wit klem jing sha pan thot to blame ka khu ye fi baro ki ba pek ba ngap ha ni ka por te paso khendak sa si kan tien ar kan tien shwa ba ngin ya duai ya baro ki ba ju pek ling ba ka ni ka por pidon ayu pan ong shu stang si kan tien ar kan tien kum ba phila ai ka jing sneng ka jing kantu ka jing pan pham ya ki pai ba ba i ki ba dei ban jit i ki nong sin sha khublai sibun ki para mo ki para nong sung sunong ki men ki para jonga ki bangai baro khublai sibun kani kadai ka jing thrang ka jing sliang jongi ki briu jong blai kam dai kani kam dai bangi kren hang ne ban condemn ngi kren ba kum no ba ka ri jongi kan long sha bala sin sha da ka hok bat kan long sha ka ri ka ba suk ba kmen ba dap ti jing ker khu ban i kalawai jongi khun ki ti jongi kin dap kin biang kin long ki ba suk ba kmen ban sha kriu blai ka jing lai kani ka long ba kren long ko ding no po ta ku blai sibun pasok ka ba phila ai ka jing sneng ka jing kraw te la pidon kam ka jing duai kumba phila yo snel kanu ka jing don kam phila ban bu ka ti ka shadam ka jong phi ngin ya duai ha ga ka por te paso phila ban ya lam ka jing duai ngin ya so lang ha ga ka por to ngin ya duai ai ngo ye me ko pai kini ka jing ya kren ha ga ka por ka bang ile ya kren ko pa be i chunga ba kumno ko try ngin ya chakmat ko try ba ga ka ri kan long chisha ka ri ko pa ka ba tip lay ka ba dap ka hok ka sunchar khadar ka ba khoi try ngai ngo i nga dwai ko pa ye baro ki bi i kini ka por ngare dwai ko try la da don ro ki ba pang ki ba storm ba shem chbun ki jing janjar try ngare dwai kini ka por a lay chunga ka jingar khu je me ka jing pen khia je me ka lay chaki ba nga dwai ro ka jing start je me ka long ya baro try bi chunga ngai ngo i me dwai ka ne baro ka channel but baro ki ba pek kini ka por ngare ka khu no i wei pa i wei ha ka teng gi sunga dwai amen